aga Jingialehkai semi final ke baar Jong ka ICC T20 World Cup ke India Persia ya ke England. Aga nega Jingialehkai ke England kala job ya ke tos pat kala jet ban ball nengkong. Haka palitit Jong ka India UKL Rahul ulala ban kamai tang sanron na kisan ball. Rohit Sharma kapten Jong ka India ulala ban kamai arp neuron na ki arp pra balls. Virat Kohli ulai lekai bha gane Jingialehkai ulala ban kamai san peurons na ki sau peu ball ulayo sau tili ki force bat ka way ka 6. Surya Kumar Yadav ulala ban kamai tang khat sau ron na ki peu ball bat Hardik Pandya ula ban iya ka jing tibit ka Jong u ban tit hakaba ulala ban kamai hadun riu peu lai runs na ki lai peu lai ball. Rishabh Pant wicket keeper Jong ka India ulala ban kamai han riu run na ki sau ball. Nakaliang ki bowling Jong ka England Chris Jordan ulayo ban kur lai wicket na ki sau over but Rashid ulayo shi wicket na ki sau over but works ulayo shi wicket na ki lai over. Habakut ka arpeu overs ka India kalala ban kamai hadu shi spa riu peu pra runs but have riu wickets but ka target na benta ka England kalong shi spa riu peu kundai runs na ki shi spa arpeu balls. Hakapalitit Jong ka England kinong tit kmat Jong ka England kilala banile kai bha kata u Josh Butler bad u Alex Hills hakaba u Josh Butler wicket keepers Jong ka England bat kumjuru udai u captain Jong ka England ulala ban kamai hadu pra peu runs na ki sau peu kandai balls ulayo hadu kandai teliki force bat lai teliki 6 u Alex Hill ulala ban kamai pra peu riu runs na ki sau pinyo balls ulayo sau teliki 4 bat adu nyau teliki 6 bat ka strike rate ka Jong u kalong shispa pra peu ar bat leng bagi ni ki ar ngut kinong tit kma ka England kalala ban penlim ya ka India da shipeu wicket hakaba kala yo adu shispa nyau peu run bat klem hap ki wicket na ki khat riu overs leng bagi ni jing job ka Jong ka England kania kendu haka sin ka benengkong haka World Cup final T20 Persia ya ka Pakistan ka Jingialehkai haka sniu blai kata haka khat lai tarik puno umbar